Kublai pi baro at ngapdiang snobhai pi shakane ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parlok, ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science, Lani Negrims, Maudiang Diang Shalong, Rangkat Batkari India, Barok Kawai Kalap Leperda, Ya ka program Thymmai, Jong ka kot ka kya, Bayadain na ka Bynta, Ikan bat ki Longkmie ya kaba lapan trekam dekat tenat ke kot ke kia jong ke Sorkar India ya kaba letip kum ka swash nari shakshan abhiyan lani ke SNSA haka jingilang play perda belengkot ya kaba lapulong hapok ni ke institute mendaka singi ka arponiotik unailar arhajar arposan ya kini ke program lawan ban play perda da i Padma Shri awardee i kong Patricia Mukim i badaidro i editor ke kot khobor Shillong Times kum ke kongsan rangkat ke jige don lang jong ki he ke negrims bakun top na do u director u medical superintendent u dean u nodal officer jong ke program ki wai pat ki doctor ki nurse ki nong trek negrims bat ki pat ba ro kumjo kumban shupen kan mau ya kini ke program swash nari shakshan abhiyan ladat ban play perda da menteri rang ba do chongkari u Shri Narendra Modi minta kesni ke khaneutik unailar arjar arhosan hakanong ba Delhi kini ke program ka banne Haduh artiau lenter bat kabal sedang nado minta kesni ke khaneutik unailar kini ke program ka baka Sorkar India ka launch bat play kerpang na ka Bynta ban penyo ya ka cingkot cingkia ka biang bat ka batikna habaro ki Longkmie chongkari ya ka ba onsai a shabaro kumta la karpat ya pikipat ba ka chala mikhalia baro shendang bat kan thai bat khamtam ya ki Longkmie ka chala pinya pe ya kani ka video ka kerpang nado basang Haduh Bakut namar u Dr. Star Pala u badai u professor but HOD in charge ka community medicine jong ka negrims but u badai ro ka jo kapor u nodal officer jong ka program bat Thymmai un sapan shai pai ba lengkon da ka tin khasi halor ka jingtmu jong ka program ni ka ta ka new health scheme for women khnang bangin lesno tho lang baro ti parok klem de simsho ya ka por jong pi aliken ngin ya pai bat sngap lang ya kani ka video Haduh ka Bakut bat nga karpat ro ipi iway papin snow ha ban like ban comment bat ban subscribe ro ya kani ka YouTube channel jonga bat khamtam ban share lang ya kani ka video shabarok tong chong jong ka chala na ka Bynta ban yetip bat snow tho lang halo kani ka program ka Thymmai ka kot ka kya jong ka Sorkar India. Some concessions is when we tell them to go for a pap smear, we tell them to go for mammogram test, etc. But there's much more to women's health, and I think it's important to personalize the approach to women's health because it goes beyond the gynecological needs. Governments are gender sensitive. Usually the allocations are gender blind. So women have many more locations for cancer than men do. You have breast cancer, you have uterus cancer, you have cancer of the fallopian tubes and so on. But when the resources are allocated, they are not seen in a gender sensitive manner, and so women are expected, as Dr. Nalin says, to put everyone else first and themselves last. Sometimes they are even embarrassed to admit that they are not well. They have to be forced to go to a doctor. And then we also live with these social and cultural norms and beliefs that women can deal with everything. But let's admit that women face different sets of health challenges and health needs, and the government as a primary supporter of health must understand this. So first and foremost, I would like to thank Madam for giving us a time with your vast experience. We know that you have worked a lot of work for women's health also and to demand the right also, and you have such a very knowledge. As you rightly said, even me also personally, I should think. Kublai pi baro ngadon menta hangni hapo Negrim Hospital. Sultanat bangadon ya i Dr. Star Pala i beri i nodal officer jong ka new launch program ka bangitip kum ka swast nari shakan pariwar abhiyan ya kabala launch menta kasni hakaleng kadi da u menteri rang ba do chongkari u Shri Narendra Modi ingakwa ya pi Dr. Pala ku nodal officer bapin kren kendiat halor ka jingtmu jong kani ka program swats nari shakat pariwar abhiyan na ka Bynta baki pai ba kin kam snu thok e ka jingtmu jong kani ka program bat ki activities ni ki program ki bapidon banle haka ni ka fortnight program jong kani ka swas nari
syakat pariwan abhiyan. Boleh ba? Boleh sibun ba? Kani ka program kani ka swas nari, swas mean healthy, nari mean Longkmie. Ki kente ki Longkmie ki bakoi bakhia. Ki te ka longying ka baskem, ka baklain. Ta langba ka jing koi jing khia jong ki Longkmie ngi yo ka yin ka sem baklain. Ta hakani ka program kumbala launch no prime minister menta kasi kaong ba ngide ban ai fokus yaki Longkmie. Ni hapan kit khia yi ka jing koi jing khia jong ki hakini ki artayo na do mentakasi hado artarik Oktober te baro ki hospital ki prepare kum state government all over India mo central government kini le ban organize kini ki screening camp khamtam na kamta kini ki jingpang kum ka diabetes blood pressure cancer kum ki breast cervical cancer padu ban wat badi kini jingdunas namro yang ini ban wat dia kini kilat ban tek dan kum hang ini ban ai ki injection ban ya dan bom je ki jingtang mo ham tamang ni padu ban introduce ki cepat ki scheme prepare untuk Sorkar ini ban pempoi saki Longkmie cepat ro ko ki India mo ini grim mo menta kasi don kani ke program sipyo khanar tali ki program bangin le hakini ki artayo inde tang hapo ni grim su andre ile ro sabaro kani ka program bangile hapo ni grim kade khamkam gitu bawan lang pergi nongpang kinongpang kila lai biso doktor hende gitu bawan kai one visit bar gitu ban elami patient gitu ngila ban check ini ka blood pressure timpang sini ngila ban eye counseling do iki Kani free of cost. free screen. kini ka balong open OPD kaya laga jong mo free screening hendre ya gini ki health camp ke bangin sale saki nonggondong hang tu don kino ki test bangin haple hang tu ina ano free ila ban wan senegrim dengan la ban ai free ki ban le test don kam hende ko we na kini ki program hang ni ka di spang ke jingbam Nutritious food. Menta bun ki jai jingbam ki long ki ba pentronya ke met jongi khamtam ka klein kamlo ke sini ngiden punduna tementa ka target banong let punduna datang cipeu persen iwe na ke cipeu punduna no ye ke sini namar ke sini de kiu ke sini bun ki jingpang badru ban punduna ye ke ni ke jing khia ki loro menta la khambun ki Longkmie ne ki longpa jongiru kila kiu ke jing khia bi khamtam ki khna la sedang high school Obesity problem. overweight dan obesity mo ke jing overweight mut kadkum ka renyeng bad ka snem la long overweight balai bangi bam claim control pat ngi penduna ka jing kilan met ta ka daw ngi long overweight te ke sa ha pat ni ka met jungi te ka long ka tai ka met jungi hendre dangi trengi ta kan mi sabar kan lut te mut ka biang ha kon kia Ikendiat doktor ngitip ba kedika jing khia krat jong ke jingmut jing perkat jong ki Longkmie ro kalong ka wei ne ki benta ki badan kam na mangitip ba ki Longkmie ki don ya ke benta ka bakong san om tang hala ki yeng ka sam hakim lang salang ki Jakarta ne dengan pekpat ya ki provision of health check up and services for all women kat kun kedika program ngam i bakan don ka ayu ka bayadai bat ka mental well being ka mental health jong ki so kentai hame dan penmi hende ha kadika program kila don hiki ong ba ngide man fokus wat yaki bala rang baru elderly wo Reviews nem seneng geriatric population. Da kata ro kan ni kani ka teli manas ru kadon bentahi hang ni ka claim print don ki benta ba print ni ka teli manas kini kila don ka scheme kala ya mental health de na gwi na gini khamtami ki Longkmie kumbala ikren menni da ka fareng director ba gwi ki member ba kompetisi ru ba ki Longkmie ki kham klet ki jing yes that is very true ki penbiang soai ki khun ki lok ki bahi ngasem ki trace tombe depang ro kendong thandra hendre ngi kwa ba nang ni sakmat ni kirang baru ngini ban ni don bentah ban pen ko jing khia ki Longkmie Namar ni sutu doktor ba ka jingko jingkhia jong ki Longkmie ka jingmut jing perkat kawan ra ya ka jingko jingkhia ha ka ye ka sem ka jing sup jing kemen kata de ni ha ka ye ka sem hendai wat ha ka imlang ka sa lang namar ki kan thei hi ki don ni ka benta ka ba krau ba ngala ban ong haki imlang ka sa lang takin naga kerteng swas nari min Longkmie bakoy bakhia sasak pariwar min ka longying ka baklain kalong yin ka ba klain kani ka scheme na benta ka koy ka khia jong ki Longkmie ban yo ka longying longsem ka baklain kani ka scheme bo ka scheme kamu kan ne kani ka scheme kan ne lenter kani ka scheme menta kan pud Haduh 2nd of October hoy the within this period ki haban shim kabul halo jong kani ka scheme hoy te Henry
ka naki health department ru na ministry ru kila instruct engi Oh. hindi mangin le tang kini RTU Okay. hindi lenter ngini man Lenter. na kabanta ki Longkmie hindi tang ki Longkmie baskap ye kini ki video Oh, pan yes. sim khia ye ki jingko jingkhia jongpi ting wat ki doktor ru kim kit khia ye ki jingko jingkhia ting ki klet ban le pha check hindi ka bha bangin le pha check live health nem seneng ngide ban le pha check ye ka blood pressure ye ka chini mo ban ngide ban bam bha kum bong epi ngide ban bam kumba saus pa gram jong ki jho jerngam ban so sisi mo ban penduna no ye ki jing bam kum ka klein niang kamlu ngide ban bam tang san gram hapo san gram sisni numa da kabun kamlu kakta yu khlai kakta ye baro ke blood pressure ka kiu na kata daw ka dan kam ha ban control ye ki jing bam lo Di doktor kini kadon ni em ke specific age group Haduh kadno kilaban sim bentah kini ke program Okay. ki kentai. Ha kani ke program don age limit nado ki khulung ro Ki khulung silaban. ki khulung bar ki Longkmie ka fokus ke de Ya, ki ki Longkmie. Longkmie bar khulung Baki thai samla ki khna kilaban man ndang sim ilek bentah. saki camp pat Camp. camp bar ki rang ba ro ngi de ban ong long ra Okay. de ki wan rang ba ro ngi hab ajing smar ye ki ro Kabamut pinle ki outreach program within this period. Yes. Haduh ka khatni September haduh atik Oktober. yes Hakeleng ki bentah jong ka Hakaling jala. kita don ki bangi le nang ni nani grim Oh. don ki bangi le lang bat ka But ka state Bar government. health department jong Meghalaya. Okay. Kumenta kasni ki doktor jengi la pha arngut sa Mauplang. No, tengin sa pha sa Bhoram Bongru, in sa pha sa Maro Kenengo, kinle. Tengi ru ngidon ki kam bangin le hading paso sa kitin reding bat sa Nongon Song. Di kubli shibun doktor pala ngangit lengba ka jingkren ka balangkot jongpi ka jingbatai jongpi daka ketin kasi halor kini ka program swash nari Sakshan Parivar Abhiyan ngatrai kinong ya kini ka YouTube channel jonga kamtam ki Longkmie kin yo ya ka jingtep da kamdai ka balong in detail so at least ki yo ya ka jingtep ka ba dan ka maka jingai bat kini ka program ti ngakarpat ro ya ki Longkmie bakin sngap bat bakin sim benta sim ka kabuwan sekman Banyak simbenta hakari ke program nak benta ke koi kakia jong piki Longkmie. Sakwe aku ban arkin dia. Sakwe mana na director ula wengi bangi de ban kontak bun ki school na bangi la ban ai ki kata ka awareness about menstrual hygiene mo. Kajing poi banai bakin la ban kunu ban le khoj kunu ka rukom mo ka menstrual hygiene badru ka nutrition ki khna ki balong adolescent class 5 6 7 ka to ka de ka por baki che ne ka met jong ki mo tengi de ban experience ki bam hendring im de ban bam ki ultra processed food pipe de ki chips san ka sisi paket behe lawan sanong kendong ru kato kalong kontron ya ka met jong ki Longkmie la chai la sisi ni de ban chimkhia ki kmi ki pa bar ki bro saudong mo stakeholder kum ki penyai snong penyai mo ini local bodies Yes. ni de ban kit khia kini ban ong ultra processed food but kini ki packet food ni de ban penduna Say no to them. Say no, but penduna. Pada ngihapan penduna. penduna Di kabo ni bam ki jing im ku bam mensua pe mensua ni bam just step jamit ibir kum yo bam ha they are healthy mo at least saya kerja physically. day bat kan menstrual health jong ki kena school kabamut kan ni kan institute kan kondok ni em ya ki program haki school ki Ya. basai beper rapok ka jala. Nomor ki school de ki pun ngila ban kendang tangkat tokat ni Oh, dangin sa approach ki institute pada ki school tu bagi la ban le hakini ki por ban wan ki specialist ban na ki obstetric and gynae ru ban la deng jongi ban kono budan kam ngila ban ai ka jing awareness program ni ki mainly skang menstrual hygiene ban ka nutrition is like medicine. If you don't control your dakim control ya jing bam jing di jong pila sai have di dawai BP sini stroke cancer ta jing bam kalong ka ba ha bangin ya pikir To pala- preventive is better than cure Prevention is better than ka jing cure. eda Preshibo ni kini ki kenting siat ki kenting rupa ki jompi ya ke jing batai ka balam kot bre ka basmu tenat pat ngangi scam ba ki basngap ya ka de ka channel ya ka de ka program kin sngau tho ha halor ka jumdan kam jong ka jikot ki ya jong ki kentai te preshibo nak bata ka por ka jompi. boleh sibon ni Preshibo. Paralog Bleshibon ya kapor jong pis no ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya ka de YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video